Aku apa tip siapa ngajung ni? Gak keren empat. Tapi nom si kelayang ah. Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kinong ilam jong kakasi Students Union hakalai trik naitung aja apun Rio kila IT dak dorkas House Superintendent of Police upa Vivek CM halor ka jingsim sting jong kipulen ban ka mardor ya uway unor senrang ubadai na jala Rajasthan ubalatip kerteng kumuhari narayan ubatray hakaway ka jaka ajing sumar jong sarkar padeng kabadan khapsar hakabala keno bula jongkti bali aklem akor yewi kena kan thai ibadang khatsan snem garta wat hadin bagi bahing bahasam jong ihabret kila mudoi dak jahar sipulen haji kan bagi lap thai khubor ujanal sekretari KSU usamna Ruben Najar ulai thu banakaliang jong SP ulai thu bagi pulet kila khot hajir yu hari narayan pantokit syuaban pengat hapo agi kendon jong kapok suak ulai thuru bau SP ulak-ulakular bagi pulet kan sapen stat jing toket pan pengat kendon lani cha shino hapo ka artiyo persya narayan ujanal sekretari KSU ulat dawaru banyak tanat pulet baka dibanle dak bating dak pengat kendon ru wat ikinor senrang kiba pelong jing ki pan persya iki pulet ban kami hari narayan te kajing kendu mdaski SP ka Iskasil district bawa viksim kadi halor kajingja hapo nikrams kumba PI akilat patai kebor kalami kajingja kabasungsi hapo nikram saba iwi ni kena ibadang khatan senam ila asha jorong kti ba ila asha ikram kokor hawi no tau shun milnas shunrang bateri hapo nikram bari unas te hakabde bakani gaman nakaliang kibahing ila i bakila file ka FIR ha sautrik uni ubnai Henry hadin bala file ka FIR nakaliang kipulit kimsim lawan marmar hatu wasngi wala kadika kes kaba khamye kadi bandi hapo pokso marsenyo ka FIR nakaliang kipulit jo kamodin yang outpost kila di banwan banpet Henry kimsim lale ya kata but hadu Henry trek hadin bakala wan nakaliang jo kaseng nakaliang ka Shillong ming circle hatu kapor kila wan ban kendu yu medical superintendent jo kanigrams ban tip halo kani benta ba nakaliang kipulit ru kila yawan hatu kasngi Henry trek te kani kajing penslam nakaliang juki pulet ka pini bakadon kajing tuko hakabade ban ai kata ka baka bishar hok ya kata kajing long jingman o jing shale jung tai khana bar kani ka kes kamdi ka kes ka batmai ni ju i komini jat kes hanigrams ka juja nakapor sa kapor badde halor ni benta hiru ba nakaliang kaseng hakisnam ki baladab ila persya ya ka recruitment examination ba kapadon ka male to female ratio prapo ki namta ki female but arpo namta ki male kumba don ki pat ki jela but hakajing kendu mutaski but USP ngilaya batai ikita ki boro ngila batai ru ba nakaliang ki staff jungki nigrem ki nurse sinrang ki bawan po Rajasthan kilami ban protes kilami ban persya kilabat ki kershan ru ya uta ubri balik aklam ko tai kena ibarat dengi pe kibi jela ketang sumi komgini ki jingja ni ba nakaliang ki patba nakaliang ki nusnong nakaliang ki civil societies boro kimi ban persya yakum kani ka jingli aklam ko Henry hapo nigrams par kakala kampung kimi kini ki nurse sendrang kimi kini ki staff na po nigrams ban kershan yuta ubali aklam ko indi ban pendrem ya kata jingli aklam ko yu Henry ban wat ban persya ru ya ka jingkem ko jungu kani kade ke ba itrium bat ke ka message ni kai kata ka kruo ka bakan nikram ka pha shikipat ba kamut ba lada ki persa ki jungi ki kinthai ki kimi ki jungi ki lit sumar antu hatu kindon kata ka jingeda kinli ban sumar tu kila mun cha takti kai ka nikram baka ka kan ai juba horte benta bar kadiru ka an ba abadon kinu ki kena kinthai ne ki kinthai ki ba don banle examen ki doktor senrang ne unus senrang unumla ban examen ki klem kajing don jungki nurse kanthai te bali ki nong punya jo kanigrams ki tai khna baret bada khatsas nem bauni unus senrang bula banle ko mera kam te nakaliang ka jungi ni ba kaliang jung lang jung kulit kisuki hinyo nor ni benta bar ki kendon an baki bu makiru kamde ka ba
but ngila ai cingmut ru ba kini kiwi ru kiba kersan ba kiba protes ba ki persya ki pulit bakin le ya kat jing toke ba punya ya kiru di ban pengat kata ka section ka ba khandai jo ko pok su ak ka bata kata ka dei ba kilong kidon bentalang in abatement bugi ong hatin pareng ba kidon bentalang banyada yu tu brio ubale ikini kam te hadin ka jing keren ka basani bha but SPCT I la pin ila aya kata ka assurance ni ila aya kata ka jingkula ringi ba nakaliang juki pulit kila simkia halor kani benta ho de se kala bandon ka lab sa katu kisni ba pulit marmar kami oleh hati jaka andre ya ka benta kila dep summon youtube rio kila dep ai kita kendon hapok so ai ba dikini kiwi ki beriru ki ba kersan ba ki ba persya ki pulit bakin wanra ya kata ka jing toket ka babuyang alor kituru kamu kedma kila ai ba kini kisni kandon ka statement ban record hapo code ba tang hapo artiu ki ong in file no ka sheet kenang ba ka code kala ban bishar ya uni ubriu bale klemakor ya kata ngi ya keren sani ba hapo ngong ba abangi ya keren sepong kapok sukis kadika pok sukis kini ki jingja ki badi cognizable offense but ki non bailable offense kemutang shuan ka FIR ki pulit kilala ban kem but kilala ban produce pokod and ke ba penlong ki pat bakin slam hadu ars ni sautre kala file FIR santrik ki pale ki khotman ki me ban wan sign ata kod apo renja PS but hadin kata pat hadu 100 trek kin sawan siteng senya hadin bakaseng kala let kala tukelar kila ai ka press briefing kisawan ki pul atu kopor te ngi kili ba beli kadon ka jingko te nakaliang jong SP la pinchay ba lese nomor bakadi ka pokso case moding ng outpost ki pala ban chimi kani takadaw ki pasha renja te kadon ka communication gap ha pring juki hindre kem ong pat ba lingba ka ni communication gap kan pentulot ya kes yang ba nakaliang jong idang page personally abade bakadi benta but I la batai ba ka chachit no hapo kini kindiat tayo banwan but in partnership code but kawai bangiyai ban ba uti bri hadu menta udang tri hapo ti ni ong iba udi bri undi shu ban tri hapo nigrams di ban weng no umar no markar ba udang don nigrams kamut udang la ban penkelai ki statement unang la ban penkelai ki evidence ki bodon persya ju ban keren ki kiwi pat ula ban intermediate kung chong no ki da tin thareng kiwi pat ki nong tri ki bodon hantu te ka jingdon ko jung hanti kanang pentulot ya kan kis bangila dawa ba udi ban weng no mardori una po te jingtre ba ya kata ka ju in ya keren hapo abade ba kan nigrams but nakalian ju iru yong hawat ya kata I kubur ya kata yong ba marsencha chidi in pa weng no yu nang ba unungdon kan unu kata ka bor ba penstu bakla ne le ni kam ban penjai ki evidence abade ba kan kis pi ka pokso aki kala dei kelupa ka an ka ba Andre kidon pat ki kendon hantu ba ka jingle ka chu kingat ha ka tu kendon ka jingle ka jong khti jung ka ngat ha ta kendon ba ula ban sha set hadu sansnam te kidon ki guideline jung supreme court ki ba ong ba da kinu ki jing set ki ba di baduna newsnam dadon kam e ban kam ringi rungi ban ne katang yong ba kumnu beli bikam kam nu kasngi baningkong Henry menta bala don ka bala khot saman ba lawan te kapni ba kinumla asu ban kem nu hendingi ngidangai ban bi kata ba dehi ban kem namaro menta tu bri unos din Rajasthan community la shalis ngi du phenno shaka jalal jong shengi ni yo banawa te kadon ka risk ru ba un escape ya kata ka jurisdiction jong ko tingya ban kita ki benta boro Henry ka shong ba hajing start jong ki pulen kumnu bakin toket kumnu bakin bishar bakin pha ya ka report ka babiang shupo ko mar ba bunsing iba dadon community jingja ka jing toket ka tolot takadaw hapo dakilapoi community support pat ka tolot no mar ba kindon ki evidence ki babiang bat ka sunjor no bat kamyo kata ka jing bishar ka boh ka jing ni na ka jing kran tan kalong kata ba nakaliang ki pulit kin penstet ya kane ka jing toket ka jongki kata ka bidi beningkong kabaar kalong no ba ikitu kibri ki ba mi ban kersan uni bri bale ikini kam jaklia ikituro on penat haki kendon jokaan kabalai ba un kintep shu ki kendon ki ba khame
kat kum ka investigation jungki da ki glap kin thep shu kin don khne ban pen saja lu kin ki boro bat ka basal kolong no ban weng yu na po nikrim bat banum sha yu ban tre nang ni shakmat. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.